yang senabhai pe perlok sojsen hakane ke channel about of cloud mentangan manrai pe yakane ke video kumnu ban edit lyric ban bu effect ya kadur kumjo ya ka lyric ban effect smooth kumto to mentangin sedang no yakane ke video sendon shwangin sedang yakane ke video senabha download ya online mission na pokrom psage online mission without watermark to mentangin sedang no yakane ke video pa yakane ke video no pas sedang ado bukut kena ma pen chai bat kumjo subscribe dada bidang thamai yakane ke channel to mentangin sedang no yakane ke video sendon shwa pen sedang yakane video pilihnya online mission pilihnya online mission pilihnya online mission shwa pen sedang yakane ke video tangin sedang no shwa teman tangin mentangin sedang no yakane ka video hakane online mission pinlay no chua how ni upload sang ne teman ta pinlay no hakane ka ratio 4:4:3 create project hang to anda pila create project hang to pi ai banang kong do ya ka jing ruai pin ai ka jing ruai menta anda pila dep ai ka jing ruai menta pin tho ya ka lyric to pin up ya ka jing ruai ngan sa tho ya ka lyric can take my hand mo take my hand ai color kum to aden pi ai color pi ai ya kane kasta abcd molanga regular pi pai kane in ada ko to aden kata pin pen he ya kane anda bilang depan he ya kane pi lah yang to ngin up no galong timing na biang mau try ko to anoi ka effect menta te andang la de ade ka effect pci kumno ka lari kalong in ade ka effect ya ka effect pila ban search hangne pi le yang to zoom blur effect ka kating jong kata ka effect ade ka zoom blur te search sen ngapan kan mau pis na ba subscribe kini ke channel jong na zoom blur effect ya kan hang ne anda pila de like kan ka zoom blur effect pi on yaune pila ban ai da ka ba i clear kamne pila ban ai 0.8 try ngin lai 0.8 menta haden ngin sai pe lada blur ngin sa pan chna ne pen clear kan diat mo te kawai ka effect la at sa kawai ka effect ka karteng ka pitch bold tongin search menta pin sa i pitch pinch bulge pitch bold pi at ya ko to pitch bold ada nang ta pi hang ne ka pitch bold pila ban ai ka hang ne ha pitch bold pile ane ka sentar pila ban e kam to 0.0 hang to pila hang ne ka strength ka wai pila ban ai hang to plus ka wai hang to pila ha chatu ka bakut pila ban ai plus ka wai na kan ka basdang pi le 0.91 pile 0.91 pile 0.91 ada nang ta sya bakut pila ban pile minus 0.91 minus 0.91 pila yo ina minus 0.91 teman tapi let hang graph mo pila hang ne ha pardi hang ne graph pila kam to opposite mo graph opposite mar percha kam to tamen min pa na menta tay kalong kumne teman ta pi ketu ka pitch ball hang to menta hang to pitch ball pi dep ad ya ketu ka strength hanen pi ai kan ke radius mo ya kan ke radius hane ha pitch ball kumjo ya kan pitch ball mo wat nai bon jumut wat
Tharai pila sno tu haka tu hika afek nga pen ibiang ketu ka ngala art le dep ada afek ka zoom blur pila ban ai ketu ka adaptive ban ai ketu ka 0.h hang tu ham hane pitch wall pi ai ka strength ka center 0.0 kom tu ka strength pila ban ai ka wei ka ne ka de ka hang ne 0.91 chane bakut ka dei minus 0.1 sha pila ban ai graph hang ne opposite kum tu te menta hang tu hi ka wei kam hang tu ha pitch ball pilai ha ka ne ka pilai ha tu ka radius pi ka radius hado 0.1 not 0.1 not tong en pe ta 0.1 not hang ne ina dem ban ai 0.1 not la artli affect ngi la don mo menta te menta sok wei ka affect hang ne ka lairik ngi don lai tli ki affect sok wei ka affect ngi ka wei ka affect ka karteng ka wave waf ka karteng ka affect wave waf kane ka wave waf hang ne ha face hang ne pila ban hang to ka wei shabakut ka wei hang ne pila ban le tang khan diat ma ta pila ban ai 20 try la biang 20 ma tang na ka bas dang pila ban ai hang ne ka angle amdon kam ka to pila ban ai ka spacing ka space pila ban ai tang pila ban ai tang henry la ne san kum ta la ngin ai tang san point san da om to san point san ngila ban ai tang san point san hang ne ha magnitude ka magnitude ngila ban ai tang khan dian ma ngin space ka no ngin ai ka magnitude ka move ngila ban ai tang lai do ngila ban ai tang lai ma in pinduna khan diang ngila ban ai tang r point san kum to r point san hang ne ha vap angle pila ban lai san pheu hang ne pila ban lai san pheu tang ine pa no ka to ngin pen china ka to ko wei ngin pen clear khan dian ma ngin la ban lai 0.0 san ka to ka strength hang to ka zoom blur tangin at cho ka lairik an and la lai kum jo to ka pen ai spacing to ka an phi lai ka to ka jo ta hang ne pin code hang to pin ai ka jo ka affect pin lai hang to hang ne ka affect pin la hang ne 3 dot nang ne pin sa copy ka to ka affect anda pila dep copy ka to ka affect te pila hang to kum jo pila ka to affect pi paste ka to ka affect pila hang ne hi paste ka to ka affect hang to and everything could cl
and everything could change. And everything could change. Pilih ke tu ke color. Teh kejuk kane ka PI kejuk hi ke tu ka ABCD milan ga regular. Kum tu. Hang ni pilih ke kejuk ka effect. Effect kejuk hi mah. Oh sorry. Ka effect pi let yang tu ka effect pi copy ke tu ka effect kum ju hi. Pat space na ang tu. Paste na ang tu.